ini duai au blei pa jungi bahap neng ni aingo yama hagan nega sngi bang yo ban kan mau ye kan nega sngi ka bakrau ka sngi ha ka ba lakhai ka balang ka joma hagan nega sla jung ka khndo ka balong ka pen to ka sande bat ngi aingo au blei bakum ka balang hakari ngiyo pat ban pelong ye kan nega jing seng duai hagi balang baro ki baton hapo jongka ni duai ye jing lam jong ma ye jing don takat ko jong ma lemba kan nega jing sakri kamangi don kum ka balang kham tam hukum kan nega por ka ba e haga bang myo ban ye kendu lang kum ki para bang baro ndai lang ba kan nega jing sakri kan ai bor kan ai man se mingi lang baro bangi laban kan tiu ye laga jong ka jing im same ko try kan dan ye lam ye laga jong sinot ye lam ye ki balang baro ki budan po jong kan nega ri jong hi pediang nega jing duai sakri jong ma namau Jesus Kristus ngi duai kirpat mentap halagarta amen hagan nega por ngi dap daga jing so komen ka bakrau bakum ka sinot ngiyo ban penbej ye ka nega program ka bakar pang ka balong ka jing duai ka bakar pang na ka banta ban aingu yo play bo play la don dekat lembat ngi kum ka balang leng baki por baro ka nega si kalong ka si ka bakham kar pang namar bakade ke Pentecost Sunday haga bangi kan mau buram ya ke jing isnai ke jong blai bo penyo hapdeng jongi ya ke jing trai ke bapla ke jong men sim bakhoin but hagan dum kan ke por ikan mau ro kum ka balang ha ka Presbyterian Church of India lani ka General Assembly bangi rakheru ya kaniga assembly dia prayer namar kata hukum kaniga por ni kantu ya phi baro ba phin kan mau ya ka jing isnai ga jong blai bo blai unang yai the daga bor ga jong sim ba khoi lang ba ga jing kan mau jong i ha ga jing duai kum ka balang hi bar ko wai te hukum kaniga por nga pdiang sofa ya kani sim ta baro ki ba kiba don kan program bat ngai khubleru na kabanta ki balang baro kiba ne simenta langba kan ka program bat ngai skam ba kan ka jinsin ta jong phi kum ka balang ublei un panda pe phi baro ta ka bor man sim khoi hakum kan ka por nga sim ru ka kabu ban ai khublei phi baro ki para bangai hagagarteng kabadon bor ka jong try but unopun im jong yu Jesus but to blai jong jing suk undon khat lembat phi hagani ka sngi hi bar ko wai te kan ka por khanang manam islam min yai kat kum ka ni ka program ka bangi ngelapan bej ba kata ka po kan ka por ngin yo ka jing ruai ka number ka basis pa khat san Chua baon le chabuneng Jesu nakular baon pa angilumen sip akabalang
lahir lapen imki hajar rew haka pentekos laburam haka pentekos laburam yaka kerteng Jesu Christ. Ngan khot pat hakan kapor yai pastor Reverend T.W. Jones thaba ibolong skati jong kakasi jantia Presbyterian Sabni bain soba ban penpule nakaktin ka jong blai bat ban yalam ro hagijing duai Haswa bingin salej akmat jong ublay haga jing duai ngan pule ikektin ka bakut ka jong ublay kabangila ban syam naka kitab ki chronicle ka baar ka lanong ka bahnyaw ka dukhat ka bakhat lai bat ka bakhat saw nang ta ka gospel ka jong Yohanes nak lanong ka bakhat saw ka dukhat ka bakhat riu bat ka bakhat nyaw kumju naka gospel jong Matthias hagalanong ka bakhat way ka dukhat ka baar pu pra bat ka baar pu khandai tongin ya shashkor ya ka jing tho ba khut ka tien ka jong ublay ladanga khangkhop ya ka beneng baonom don slam lane ladanga hukum yakiput ban bamdu yakari ladanga pha yaka khlam hapdeng ki breu jonga balada ki breu jonga kin penret yalade bat kin duai bat kin wat yaka khmat ka jonga bat kin phaino nak lenti baman jongki kum ta tengan sngau nabneng bat ngan map yaki pop jongki bat ngan penkhia yakari ka jongki ngaru ngan duai yau kepan teun ay hapi yau wai pat unong pedengan baun yo yai sa lembat pi halakarta yau mensim ka jing sishaken yau baka perthai kam la ban pediang naba kam yo i yau lemne kam itu yau pi henrei pi itu yau namaru yai sa bat pi un long ru bat pi to wan hanga pi baro ki bathaj bat ki bakhya ka jengken dengan penjam ya pi to siemru ya ke lengko jonga hapi to hikairu nanga nabanga ubal lui bad ubar ret hakadonun de pin syam ka baja than hakim mensim jongpi ublai ungkerku ya ka bapule bad ya ke jung shashgor ya ka ktien ka ba im ka jong ublai tongin like shau blai hakajing doai ko blai ukpa jongi ubahab neng ngidap daga jing sngangu yame namar kane kesngi ka bakrau ba ka bakantang khun ka ba mala ayang yu pai lang reungen bangin yo ban wan shame ban aingu bat ban mane ya ka kerteng ka bakhut ka jongme on ya aingu atrai bi yen nakabanta kane kesngi ka bakerpang ha ka bau pai lang reunget keleng setelak jong ka perthai ni yo ya kane kesngi ban ken mau buram kesngi ka bangin yau kor ya ka bangyong ka Pentecost Sunday namarangi aingu ya me au blai hadien ba mala let no shalau jong ukpa bahabneng mela pha yalau jong mensem bakut halag jong ki breu ki jong me ban long ka jing pentengan ban long ka jing yasulok ban long ka jing ai mensem
Nakabentakin nong bot ki ba iet ko jong me hasatlak jong kane ka perthai. Ong ya ingo ya me atrai bi ien badai hakane ka sngi Pentecost hakaba me ublai melaseng ya laga jong ka balang hasla jong kane ka kendau atrai ba ni aingo ya me ba me khot ya laga jong ki brio ban shakri ban mane ya me ban sakhi ya ka kerteng ka bakot ka jong me namar kata ka balang ka jong me ka yembat ka san ka roy lengba ka jingkur khublai ka jong me honi aingo ya me namar ka ne ka por ha ka ba kom ka KGP sinot sam ngi yo ban pen bet ya ka ne ka program jong ka jing ya seng duai ka ba karpang ha ka ne ka sngi au blai mayo i yang i ko mukhon ben riu bangi em ha ki ne ki sngi ke bangi la dai ban mat ban ya kendo ya ka ne ka khlam jingpang ka bala sapriang keleng ki jaka bat ki ri jong ka ne ka portai baro ka we atrai be ien ki don si hajar bat ki hajar ki men sim brio ki bala dai ban mat ya ka ne ka jeng leng ba ko kot ka kia aga jeng em ka jong ki trai ba bangi wan akmat jong me halor ka jeng long jeng man jong ka ne ka portai ka ba don na pedeng ki jeng ka ba don na pedeng ki jeng idu jeng karmen ka ba ki brio keleng ki jaka ki ladai ban mat hakin kisngi rang ye duai token mau kerpang naga benta ki tu ki bala du no ya ki ba it ki ba thon ki jong ki ba don kam atrai ya ka jing pentengan ki ba dom kam ya ka jing sop span hakim mensim ki ba pedang bat ki bala luet halo jong ki leng ba ka jing du no jong ki ya ki ba it ba thon ngi duai ba men isnai atrai ba ban per khu ya ka ne ka program ka ba kom ka KGP not sam ngi pen bait ba baro ki balang ha ka ne ka rilom khasi jantia ba it ko jongi bat ba ki rampai yang kristan ki ba don hal ki jong ki yeng ngi kemelen ti ba kin ya siem banta ban dam diap ha ka jing duai ban pen tiap ban ya thu akmat jong me naka benta ka jing yalin ti jong ka jengem ka jong ikom ki ronget ki jong me to ai bon men siem atrai baba kerkhu ya baro ki balang ki ba ya siem benta ka ni kisngi bakin yo ya ka bon men siem ka batmai bat bakin la ya ka ban shania bat ban IT ya la de hame batang hame yi o balong utan rai jong ka jengem o balong u jengkermen ya ka jengem ka jong i ki khon ki bala sius pa ka jong me sngau ko try ya ka jing duai ba ka jing khot kerpan namar ka kerteng u try jisu ngidam ngipan mentabat halakar taru amen ni aingo yo blai kan ka por wada ka por ka bakhim ko bakum kan ni dap da ka jing sokmen ban pediang khamtam ya Mr. Mark Addition Masar ibela kloi ban ai ya kijing ruai ka bakarpang ka special number ban ruai ya pedang jongi hakan ka sngi Mikular ba menom pensleisyo ya birthday da kaon mi pa yaw simpling kung ka jing penske Mikala ka ba mod na jing bitar Ami ijala jing tao Mi dap jing isne Shibune ki jing kular ki jong me Oh Kawi rumem jupen ken I can long kum ta I can long kum ta Ki jing kular ki jong me I play Oh but amen Om dan kambanar tati Tang shunget Namar ki jing kular ki jong me I play Oh but amen Oh but amen Singin na jukula
เป็นทำไมตัวชิสิเนียสินลานีชิพอสิไอ้โง่บ้าไม่ลองมุบเลยบ่มโทพูนสิงีบักลางีหาบัดงีกะลอจิกูลากีจงมีตรายกีบัสแคJingle man, I can long kumta, I can long kumta. Jingle ki jong mi ape, oh but amen. On the kambanar tati, tang shunget. No more ki jingle ki jong mi ape, oh but amen. Oh.แต่ตัวเปลี่ยนก็คุยพีมากอยากจะยังหลักร้อยยังพีบัดกีขบวนก็แบบพิลาไอลงบากันก็ยังไหวกันนังใหญ่เป็นให้มันซิมอยากกีพระสัมลาหากบาลังหากกันก็รีก็ยังหอยคำตำอุนังก็คุยอยากจะยังอิมยังพีแบบพินังละบัญชักรียาวเบลยก็ปอร์บารอบัดกันก็ปอร์เงินดับก็ยังส่งคอมเมนต์กับบักราวบ่ากันก็โปรแกรมเงินระยะบันเป็นเบ็ดหากไปเรื่อง SS มาเจ้าอีบลง Senior Executive Secretary จงกา KGP Snot สมีจงอินไอก็จิงกระนั้นกอดบัดงี้สแคมโบเลยอุนดอนประกาศแล้วบัดอีอุนเป็นไซต์บอร์อีบักกุบอร์ก็ไปอินไอกันก็ปอร์กินลองก็จิงบามก็บัดนี้มันเซมยาพีกิpara bangai baro Lok bayi kentai patchen rang. Ngidan lakisngi bakipor. Bangidai banyai lengmai kijing tenju bameding jong kijing janja. Kashitam bakasipa. Kijing ro jing kamen. Lamba kijing ka daulo badum. Yakari batjai benriu barokawai. Nama kijing wan len shop. Sashisin, daw ni uknyang jingpang kabit kat kandai. Bat hakabala wanra yaka jingdu no, yaki babon kimensim bakodo klempoi prakat. Nagalang jong kakasi jaintia Presbyterian Synod samgi. Ngipen pao ka jing sngong lem yaki tu ki ying kisam. Baro kibala day bantu no. Ialah kiba ie kiba thon to blay ondan rengkat bat phi hoi ngin yai buti ki jing ruai ru na ka benta ki tu kiba dana pedeng ki jing soma ya ki jing shitam hala ki jong ki yeng ki sam ki weidi ki jaka soma bat ki badan ha ki hostel na ba kin yo mat ya ki jing pan khia ka ba kham kloi ya ki met bat kumjo yakimen siem jongki
ngi pen pau ke jing sngau ka ba kraw e bat ka ba kerpang ya kitu baro ki bala long ki nong tray ki ba khmat kum ki doctor ki nurse ki nong tray jong ki health department the police department ki nong sencha ba e jongi ki district administration ki nong yalam ki snong ki thao bat ki wei ki nong tray mon sngau bha ki bala IT met bat ben sim banai ka jing shakri ka ba kodo ya ki tu ki bala mat ya ki ne ka jing pang bat ki wei de ki jing e nge kit bok kit riang ba phin yo e ka met ba koj ba khia bat ba phin nang la ban ai ka jing shakri ka ba phatam ya ka ba phin la ban ai sene hoi don ru ki bala wan shikmat ban ai ya ka ti ka mon ka ti ka deng ban ya rap ya ki tu ki ba dan ka jing sitam ban yo ya ka bam ka di bat ya ki wei de ki jing dan kam to play nang ker khu ya ka jing em jong phi ngi kan tu ru ya baro ban ya trelang bat ka soka da ka ba kongu ya ki jing matha ya ki ba ka ai na ka po se ka por knang bo on pen la ban job ya ka ni ka thma kasinat kalapha ya ki jing pen slo ban wan shikmat ban ai tika yalladi namar ka ni hi ka long ka wei ka banta ba play pli da ka ba pen pa ki tu ki ba dan ka jing kitli bat jing tip ya ka kam da wai da shin ka wei pat kat ba pat la ban yo i ki jing ya mani bat jing ya sakri lang yo play ha ki yeng mani la ka pati ki balang baro ban ai jing batha ya ki yeng jong ki para bangai baro ban pelong tikna ya ki jing sang duai hala ki yeng ki sam hapdeng ka bakum ka ni ka jing long ba shayong ka tien u play ka dan ban pen kan mau ya ka we ka jing shisha ba kraw ya ka bo nong rwai shaman si ma ka sam safun riu shi po wong to snap but to tip bangalong play manga hendin menta bat shadu ki bom chukut ublay ulong ublay bat omdan uway pat kat mau omdan udaplo di ki jaka baro uyoi bat tiplo di ki baro uni ublay utip bat yoi ka ni ka bangi shamenta utip balay baja bat utip ru kumnu ban pelaj nakani ka bangi mat menta namaru long ublay ubadan bo namar kata bangi shani ahu ngimday ban tu jingkermen u prophet Jeremiah kelenong ka bakhan riu the khot lai du sipo ukren ye ki ke bi day ba ki khon Israel bat kini ki ke bo ukren ki long ro ki bi stream do bat ki guidelines ba ka soka ka panmi ha kini ki por kani ki jingkren jong u Jeremiah kaya sno bat ki lightly ki jing panjot pa shirke bo play la maham ye ki khon Israel ki khon Israel haba ki yo sngau ye ki jing maham jong play lengbau prophet Jeremiah ye ki jing panjot kila kli de kabong namar balay bo try ukren ye ki jing sitam bakraw ye ki lani ke jing le bom hok chungi lani ke pop chongi ka bangin le yo try u play chongi Jeremiah sipo kan riu sipo u play kumo pecha ki kumtau jubam barwa namar ki pa jong phi kila ino yanga ong u try bat kila bot ye ki we ki play bat kila shakri ye ki bat kila mani ye ki bat kila ino yanga bat kim shamla sumari ki anjonga bat pila nang khamle asniu ban ye ki pa jong phi na ba hakmi phi baro phi ya chak jing mutlap laka jong ka donu sniu kumta phim singau yanga na marketa ngan shop no shabat ya phi nekanikari kumbau Jeremiah ole thulpa kumta kala jelong tik kumta la dan lai tali ki jing panjot
kibala je kawe hadien kawe pat yakani ka jaj benrio ngala puli kawe ke jing batai kitien bala tho de kispas ne menchwa hakabala kren yakini ki lightly ki jing penjat da kaba penan kam yakitien first wave second wave but third wave of destruction kuma pendan kam mangi menta hakijing wan jong kini ki jing pang kabit kabakat khandai ka first wave of destruction ke je ka snam ruspa san bc hakapor basanchar usim jehoyakin ka second wave of destruction kani ka je hakapor basancha usim sedeka hakasnam sanspa khandai punyo bc but ka wave kabala jong ka jing penjat ka je hakasnam sanspa frapunri bc but they hakani ka po bala penjat no thiaw ka Jerusalem bala ring mrao yaki bapon ki kon Israel sha Babylon pilaban puli ki kitab ki siem kelenong ka ba pusan fra adu arpo kani ka jing penjat ka ja ta ka jing wan hiatma jong utaw siem ba kleinbo usiem Nebuchadnezzar uni unong shun ulong bapao gat bao ni unong shun obala wanra yaka jingjulo ka basyake yaki ri ka patay yaka ri india ka jogi yaka jala ka jogi ulong ubom yoi uni unong shun ubom yoi klem jing isnei la rit ne krau tlot ne kleinbor baduk ne bariuspa kisamla ne kibalasan balarangba utrailot klem jing map yano Ketika jing tu jong prophet Jeremiah, haka jing sisa ki kon tisrekila day ban ngap bat shashkor yake kabau pleudan ban kren yaki. Henry kabau ngausi kalong. Bagi kon tisrekila spel ban ngau bat kongu yake kabau pleu kwa yaki. Kumbau pleu kren yaki kon tisrel haka teka po. Nganget bau du chu uplay. Udani ye ban kren yakani ke pateng benrio leng bakini ke jingja ke bangia syam bad habau play ukren kalong ke bade yang abadifi yangi baro ban sneu bad ban kongu yaka nama habau play ukren nama bau ie yangi ke jingtau ke bakoro yakabau maohi ulatau hakador jonguhi Carefully treatment tau benai, kere kesengi kebak kerpang hake kalenda jong kabalang, Kristan si telup kepatai, ya kabala tip kom ke Pentecost Sunday. Kalong kesengi hake baki bangai kirake ban ken mau buram, ya ke jingte no bok jong uplay yo mensi yang bakoi. Kani ke je ro ban pendap, ya kata ke kular kebau try Jesu, ulai halaki jong kesenran. Hakabolong ban ap a Jerusalem dat endaun penkup yaki deka bon na jrong. Kan pa kita ki banget kidang syong lang ban ap yakani ke jing penkup bor ke kamera ke baning. Bat baro ki ai ne ka we ke jimut ta ke jing duai. De kandit kalawan ke jing sawan pening kom kal ka ba be katap bala penap yaka yeng baro ka we ka ba ki syong bala pensla iki deka bor mensi mu play hadian bakila mat ya kini ke jing pen ko bor kini ke banget kisenran jong utrai Jesu kim dan jing siap ting sho yanu bat kila yeng ban fly yo Jesu shikwe ban u Petrus lembat kiwe kisenran kila mi ban fly pai ba syapang u Jesu belayap bat bala mi pan Kabapala kalong bahaga takasingi. Taha kasisingi. Lapan yasno lai haja kibriyo. Haka jingai kabau tra Jesu. Kadao kalong namar. Bakila singaw. Bat kila pediang yau tra Jesu. Nama kata yakani kasingi la tipro. Kom kasingi ka jong kabalang. Ka General Assembly President Church of India man kasnam. Kajuraki yakani kasingi utrai kum ka assembly day of prayer. Kajuboro yaka subject breng
lembat ki mat ki jing duai ki bakerpang bat ke subject pedeng hakini ke snem a haja afwe kalong tik komba kala I lupa ya ka pol ka bangi dai banya lempa ke subject pedeng ke bakai jana assembly ka bo hakini ke snem kalong witnessing Christ in the midst of contemporary challenges. Ya kabala pensyong nong rim na ke gospel Lukas kat a ke kat san po sao du san punyo. Kam ki apostoli we nyo hadu pra. Da kaman sim jong ke jing ngau kitli. But kaman sim jong ke jing ngau kia ke ba krawe ya kan ke jing long jing man ke bangila syam. Ngila ya lamba. Ya kan ke kodit ke sipa. Kum ke sinat lambat ke jing trailang bat ke good news TV. Lapan baik ban pelong ya kini ke program jing duai bakerpang ha kini ke singiu try. Ban ha kabaya day ba kini ke jing duai ke bakerpang la kerpat ya ki bara bangai baro ban syem ya kini ke kabu ban penkentang ya kini ke por da ka ba syem mentalang baro ala ki yeng kisam nadu kini ke por hadu ke por nriu bace chanmit nakabenta ban dem bat duai shoble ba siang si sem kat ba pia don senai ban pelong ki jing duai da ka ba syem menta iwe hadin iwe pan da ka ba teno ia laki donut ki man sem baro tang shoble ba tang show hi si yeng si sem pila ban penbet ya kene ki jing sang duai kat ba pi singobit tang mari kut kene ki jing sang pin stang ya ki program jong pi halaki yeng kisam ban bateng hadu ke posan baje siteng janmit hakene ke janmit hadien kata on sayas yo banis no lang ke jing sang pen kut ya kene ke program jing duai nalo ki mat jing duai balakdeo pilaru banduai ya kitu kiba pis ngau dawa bat ngau dan kam ban bu hake jing duai jongpi ngan pen kut ya kene ke jing kren ke balengkot jonga da ka ban miang ya ke tien ke jong play ke bang la da ki priu jonga ya ki bala kot da ke kateng jonga kin pen rit ya ladi bat kin duai bat kin wati ke kmat jonga bat kin phai no ne ki lenti boman jongki kom ta tingan sngeo na beneng bat ngan ma pi ki pop jongki bat ngan pen kya ya ke ri jongki kom ki priu ki bat dan ke jingkitli yala ki yeng kisam yala ki snong ki thao ya ka ri ba ka chai pen ri to ngin pen kerpang ya ke pon da ka ba it ya ka shoblei na mar ki ai ki bangim la kom ki brio ha o ki long ki bala da ka ba ap khmi lenti bo play ba danbor baro un snap bat shashko de ki jingut jingyam bat jingkhot kerpat lang jongi badun leis nei ban map ya kinu ki jingle bangila pan singau siyo bat un leru yaki ki ba phala kat kum kam mon ka ba kho jongo bat un isnei ban pen khia yakari obleon ker khui we pe we leng ba kini ki kenta ban ka banta ka buram jongo amen tengi hakan ka por ngi dap ro ka jing dokumen bangila pen bet do bagan no ka jing kren tang kot bar ka jing duai na Reverend Dr. K. Larin Pima uniu di administrative secretary jong ka General Assembly ubri petro ya ka commission uniu rang ba un ai ka jingkan katukan ni ban batai saphang ka kam jong commission ha ka General Assembly tungin duai boblei unton kat lembalo jong sakli bagi kubor ki bun ai kin ka por kin lo ka jingman toy bagi jing tip nagamanta jong ikum ka balang hi bar ko wei. So on behalf of the Khasi Jaintia Presbyterian Synod Samngi, we extend a very warm welcome to Dr. K. Larin Hima, the Administrative Secretary of the General Assembly, PCI. So we understood that you are going to give a short speech on the mission work of the General Assembly. So I call upon you, sir, that you will deliver your speech. Today is the day of Pentecost, the day on which the Holy Spirit engulfed the disciples after the death,
resurrection and ascension of Jesus Christ. We have to remember today is also the PCI General Assembly Day of Prayer, a once a year special day to pray for the PCI General Assembly, the leadership, the ministries, and the whole setup of PCI General Assembly. Let us remember that witnessing Christ in the midst of challenges is very important, especially in our situation nowadays. I am very happy today to be part of this online program initiated by KJP Synod Sepngi. Of course, because of our situation right now, we cannot have normal worship at the churches. And also we cannot have normal programs because of these COVID restrictions. I am very happy that PCI General Assembly can come out through the KJP Synod Sepngi online program like this today. I believe it is a special program for all the Presbyterian churches of Meghalaya, all the 3 synods, and the members of all the synods can take part and join this online program. Let us all join our hearts together through this Pentecost Sunday online program and also PCI General Assembly Day of Prayer program and worship God Almighty together. Of course, we are in the midst of the pandemic and we are in the crisis situation. But let us remember, our God is bigger than all these problems. Our God is stronger than the virus. He is our Savior and also He is our Comforter. On a day like this, on the day of Pentecost, the power of the Holy Spirit transformed the disheartened people, the disciples of Jesus Christ. He is still the same God. Even today, He wants to transform us. We have to throw ourselves into the arms of God and testify the real peace in Him. Let us all be the weak today, but who say we are strong because of what He has done for us. Let us pray. God, our Heavenly Father, we give you thanks today for being with us. Our God who never leaves us alone, who is always with us, God Emmanuel. At this time, as we are in the midst of crisis because of the pandemic, we pray that you'll uphold us with your hands. You keep us by the power of the Holy Spirit, that we all see your glory, even through this crisis, even through the sufferings we are undergoing right now. We pray this time for all the office bearers and all the administrative secretaries of the PCI General Assembly. We pray that you continue to use them as your holy vessel and instrument to take care of your believers, the disciples of Jesus Christ in the church. We also pray for all the missionaries working under the PCI General Assembly and also all the missionaries who work under the different units and also who work under the Council for World Mission. We pray that you use them as your holy instrument to save the souls and to touch the lives of many people and also to transform the lives of many people in the world. Also, we pray for all the leaders of different units. We pray that you grant them wisdom as we are going through difficult time, so that they'll be able to take care of their own people, your people, so that they become comforter with the help of the Holy Spirit, so that they become the Savior
with the help of the Holy Spirit. Also, we pray for all the families of the people who died of COVID and all the COVID patients. We pray that you give them a peace of mind. You give them a heart to worship you and open up their hearts for you, so that they'll not bear the burden by themselves, but they'll be able to bear the burden by the power of the Holy Spirit. Also, we pray that the Holy Spirit may strengthen the believers in the midst of the crisis we are going through right now. So many people are distressed and disheartened. So many people are helpless. Lord, at this time we pray that you give strength to the people, you give strength to the believers, so that even in the midst of crisis, they'll be able to see the glorious face of Jesus Christ, that they may experience the peace from above. Also, I pray for your intervention in the crisis, in our sufferings. We pray that you heal the wounds of the people, you heal the wounds of the world. And also at this time we pray that you help the people to see the right and the only refuge in our life, our Creator, our Savior, the source of our strength. Also, we pray for the mental health of the people, as they have been much affected by the crisis they are going through. They need you. They need Jesus Christ. They need the comforting power of the Holy Spirit. At this time, we pray for all the people, all the believers, that out of these sufferings, something good may come out, that we become nearer and nearer to you, and to rely on you and take refuge in you, so that the church will be revived, and the lives of the individual Christians and believers will be revived, and all the non-believers who don't know Jesus Christ will be able to know the name of Jesus Christ and accept Him as their Lord and Savior. With this prayer, Lord, we pray that you continue to be with us on the day of the Pentecost, as you shower the power of the Holy Spirit upon your disciples on the day of Pentecost. Please be with us and work in us and through us, giving us the Holy Spirit to make us stronger and to make us more powerful in our day-to-day life. We pray all these things in the name of our Lord and Savior, Jesus Christ. Amen. Tegan kapor jaka program kabasa kabangidang dayban penkut jaka haduk kapor san siteng ni IT hapi ki balang baro ba pini simenta halagi jong ki yung kisam ba pinda duai jor na kabenta kat kum kitu kimat ki bangila pentip yapi pinduai khamtam me kini ke jingja kabala ja haka perthai bar kawai bat kabalawan khataru ya kene kari ke jongi ya kene ke jala ke jongi haka jingi dai ba kene ka khlam dani kene ka corona COVID-19 te sibon ke mensim ngilado sibon ki bapang ki badang don ke jing sumar nama kata lang ba kene ke jing duai jong phi halag jong ki gisam ubei unpan khia ya kene ka jing pang kabalawan ban telap ya ki snong ki thau ko jing baro ki balang ke jing te kene ka por kan tui phi ki balang baro ba phin sobha ban kan mau hagi jing duai ya ki ti mat baro ki ba phi la pej ki YouTube hagi jing dei ba kan ka si komno ba phin pelong ke jing duai